Te hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka YouTube channel ka jong nga. Sngewsih bad nga sngew sahnud mo ba nga ïohi ki khubor bapher bapher ha ki social media bapher bapher ba i Doctor Ricky i la khlad noh na kane ka pyrthei mo. Te ngi da sngew kyndit bad ngim lah sngew, ngim lah ban pdiang, ngim sngew lah mo ban pdiang ïa kata ka khubor ba i Doctor Ricky i la khlad na kane ka pyrthei. Te haba nga peit ïa ka dur ka jong i, nga shu i tang ka dur kaba phuh samrkhie, kaba pynrmuiñ, kaba pynsngewtynnat ïa ki paidbah haba i kren i khana. I ïa shane shatai ka dur kaba bhabriew, kaba i jemnud, kaba i long mynsiem. Te katno ngi da sngew kyndit ngi ki paidbah ba i shu khlad kynsan kynsan, i shu ïehnoh ïa ngi ki paidbah kynsan kynsan. Te ngi da sngewsih jur na ka liang jong ki paidbah seng VPP ka jong i ba i la long ruh u MP jong ka Shillong. Te katno ngi da sngew lyngngoh bad ngim sngew lah pdiang ïa kane ka khubor kaba ngi ïohi ha ki news bapher bapher. Te katno ngi da sngewsih mo. U Blei u la ibit ban shim noh ïa i. Te leit suk Doctor Ricky sha kata kaba U Blei u la bynta ïa phi. Hooid, wat la ngim lah ban ïohi shuh ïa phi, ngim lah ban don ryngkat shuh bad phi, hynrei ka jingleh jong phi, ka dur jong phi ka ïai pynsah jingkynmaw ïa ngi ki paidbah jong ka ri Khasi ka jong ngi. Te ngi da sngew sahnud eh ba phi la ïehnoh ïa ngi, phi la leit noh sha kata ka jaka kaba U Blei u la bynta ïa phi. Te ngi kum ki briew ngim lah ban leh ei ei haba U Blei u la bynta ïa phi ba un ym pynshong slem ha kane ka sla ka pyrthei. Iba don da ka jingphuh samrkhie ka, hooid ngi sngewsih eh ngi ki paidbah, hynrei haba nga peit ïa ki news bapher bapher, hooid ki paidbah ki ïa sngewsih eh, nga ruh ïa lade nga sngewsih ba shu khlad kynsan kynsan, hynrei ngin leh kumno namar kane ka long ka mon ka jong U Blei.